Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki bahaïing hasem jong u Raja Raghuvanshi, uba la shah pynïap ha Wei Sawdong, ka jaka kaba don ha ki thaiñ Sohra, ha ka por ba u wan honeymoon bad ka lok jong u ka Sonam, ki la buh lai ngut ki nongïasaid aiñ lane ki muktiar kiban ïasaid na ka bynta ban pynïoh ïa ka bishar hok na ka bynta u Raja Raghuvanshi. Ki lai ngut ki nongïasaid aiñ ki kynthup ïa ar ngut ha Delhi bad uwei ha Shillong. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki bahaïing u Raja ki la pynkhreh ruh ban thoh da ka petition sha ka High Court of Meghalaya ban dawa ban leh ïa ka narco test ïa baroh kiba la shah kynnoh ba ki don kti ban pynïap ïa u Raja, khnang ba ki jingshisha baroh kin paw. U hynmen jong u Raja, u Vipin Raghuvanshi, u la ïathuh sha ki lad pathai khubor ba haduh mynta ki la don phra ngut kiba shah kem, hynrei haduh mynta kam pat shai. Bad u la ong ba haduh mynta ki bahaïing kim shym la lap ïa ka daw kaba biang balei ba ka Sonam bad u Raj ki pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. U la ngeit ba dei tang ka narco test kaba lah ban sei ïa ka jingshisha ban lap ïa ki daw tynrai baroh. U Vipin u la ong ba ki bahaïing hasem ki la sngewhun ïa kiei kiba ki pulit ka Meghalaya ki la trei shitom, hynrei u la ong ba tang kawei kaba ki bahaïing ki kwah ka long ban leh ka narco test, bad lada jia ba kim ïoh na ka ïing bishar na Meghalaya ruh, kin ïaid beit wat shaduh sha Supreme Court ban pan ïa ka narco test. U Vipin u la ong ba shen un sa wan sha Shillong ban ïasyllok bad ki nongïasaid aiñ jong u na ka bynta kumno ba kin ïaid shakhmat. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.